Ka executive dorbar ka ilaka Light Lincoln haka khalai teri unai tung araja arpusau kala IT ya ka pata khandau sya ka Shillong College da ka jingya sungu thu jing mutlang bakandi ka college kan snai ka slam pule ban ai jingnang jing start haki kerdan bakham shlor yaki samla tang na ka te ka snong hendrei na ki thain ba marjan ru kumju kani ka jing IT pata khandau bar ka jingya circular kala long jia ru ha kani ka sngi ka badai ka sngi jing dap arpu snam ka jing khlat usirdar ubaki nong shong snong ka ilaka bat ki snong ba marjan ki iet bat buram hadu kata upa brestar shabong pam kwai hadwar blai uba bat ya ka kam kumu acting sirdar ubaning kong house nam khat khandai spa nyopu pra kirang ba no yalam ke ilaka bamenta kidang ken mau yo tiu rang ba ubla khlat no house nam arja arpuar kum unong prat lenti ya kapule puthi hal Light Lincoln wat la yaladi dadan ka jing start kot ni ka kerdan puli hakani ka snil nalor ka jing IT pata khandau ba ka jing circular kabla IT markel yang hapdeng usirdar ka ilaka Light Lincoln uba Alanson Shabong bat ka Dr. E Kharkongor principal ka Shillong College ladan ru ka jing play yo mau nong rem kum kada ka jing ai khandau ka ilaka Light Lincoln syakate ka slam puli dau MLA ka sora uba Gavin M Lim kum ukong san Laidon lang ru hakani ka sngi dau MDC ka Light Kro lang kerdam uba ringkat lendam u Professor B Merbo President Governing Body jong ka Shillong College ka kong EL Wardri MCS SDO ka Penursla Civil Subdivision uba PS Tensong BDO ka khat ars nong Light Kro CNRD block nang ta uba Riverstone Majau rang ba snong ka dong madan lengki nong lum uba la penya ya ka jingyalang ki noi lam snong na ki dong ba pher ka ilaka ki nong song snong ki samla puli bat ki khna school lem ki nong hikai ka Shillong College bat kentiu Shaprang Higher Secondary School na lor ki we pan Ketika jaka bala ai bantai ka slam puli ketika jaka ka badan ar pon khandai ikar hawa umstau kabadai ka jaka ka ilaka Light Lincoln ka bahap ka dong madan lengki nong lum Bawon ki kren kum kita kecil pensiu kalau mereka semua tu, bak kepor jenang jeng start la don kam, bang kam kentiu susu, hak snow. Miui bawon kaki di sini mentang, we bernama skor don su. Baro si para baro si lagi dan sangat baro sangat kile skor. Terhawak bujenge ikan bendong cumi. Kalau bujenge ikan bendong, ban pendek kita kecil pule, mah lari gendon kecil pule hajan. Takun kita kipor kibangi kino sostong i kata jinge kila pensno kumdong inne kalau so ngacu panjimut ni lembak napo kum kino ikai snong mo ini lek kumdong bani kan tiu kata jinge kuliah dan duduk penseng college ta kila peni jinge kamlong kapsum te jing siu nang dengan siu kumdong sedang kalau ka ba ma namak yong ka ka kendong ma thamai le ma yong ka kham ho kam di kumun chwaแต่กุมพิธากิปอร์เยอะกินยิสโตบกำลังกระสุกเป็นสลังมีพายมันจะสลบประเด็นแบบนี้เยอะในสงการยังไม่ได้ยังทุกขณะแต่จริงกำลังเท่าหลาดมันอยู่ด้านกลางนักเรียนกับสรการแต่เยอะกิสกินีกินไงกินดอนกินสกุลคอลเลจสรการเนาะแต่อันนั้นเราพายyang taกิองกำลังกระสุกมันขับสลังชัวมาบักสรการกันชัวเนาะขับสลังชัวนั่นแหละแต่ก็ละเอียดประหลาดAda yang ketang dia persang, teh dari cinta stone juga meli buram-buram cui, ila persang, banyak pendek banyak kendo, principal, berkepoi kepor kaba, i warai kebor i pon sini, berpenting, bahkan dong kecil kendo lang badi, teh kecil pedang sobahar jong hi, kecil stone kemati juga meli, kalau nggak besar kaba kerawatan, kecil pedang jong Shillong College cuman wan sen nongden. Hang ni senang kan dia kebentar ke crowd, buat kan dia kebentar, ban kan tiu, ya kan dia lawe, hijau kan huan samla hijau, jadi kena hijau, ban nang tiu pulih putih, nang ni sejurung. Kum kajing kan mau, ya kajing kelat, jadi sordar, iliat berstar Shabong, ibriau piong ibam dan kajing nang jing star, hendai iba sensyar iba te ya ke ilaka. Ya ka Shillong tang daga jing iet ibrio iba snauto ba iba wanrai ga jing mentoy kenang ya ki kena iba snauto baka dei ga jing nang jing start ka balaban tei ya ka yeng ya ka Shillong ya ka tau ba ya ka jai ben riu kupri shibon ya ka Shillong ya ka dorbar jo ka lai ling jong ka ni ka ilaka lai ling kon ba pi jet ya ka ni ka sngi Apen
Ya ka jing ang nuot ka jong pi. Man ken mau ya u riu krau. Pangan ong ya pi. Habang iken mau ka waning kong ka mensiam jong ka jing sngongo. Habang i sngongo ngikut jing bot ru ban le ki babha bang i scam baga dikan ka sngi. Kabang ngijiet banya seng nong rim bapin aya kini ka jaka bangin sedang ikan ka jing yang ka slem jo ka jing nang jing start bang i scam baka day ka sngi kabakong san bah bakan sa jing ken mau baka ni ka sngi piken mau yu soldaru bakrau jo ka ni ka ilaka kan long ka sngi ka basdang ya ka banting shine hakan ni ka dong hakan ni ka thain ka jong pi bar haka jela ka jongi nilai ki buon ki jing keren nilai keren kita don ki buon ki bela ong nga thrai na do usnem arpuwei arpuar ki ba college ka hapan perkhat ban mi no ka hapan ai kti ka hapan expand shawai pan ban ngam ju pele jumod namanga perkhat ka ti ka jeli yang ti ka bangi don kala biang para bangi perkhat ya ka jinang jing start hang ti ka wangi penyai menta sko kum bakal abiang ngila ai jing mento siket ba bagi kena nak ni ka than nak ni ka constituency nadu na pen ursla sha wa ken che ek ba pio ngo babon ba ki ki kena jo ka Shillong College bang ada ya surok ki babon ki ong mam ingi de ki kena jo pi masum ba ka Shillong College ka de ka ui na ki college sa po me khalia ka ba ai admission ba ye ki kena ki bana bar jongka sor ngaso kumba kala biang para pangasong ng tu nga perkhat ya kani ka sngi menta bai kani ka jing ai burom baka jing shanya jo pia ka college sngo melong baban perkhat ila jing ya lenti jo ka Shillong College ngisdang ha usnem khat kendai spa san pun riu parmentang ladap ndru pupas ngendap ngatrai ndru pupras nem nisdang tanglay pusan ngot ki kena ha Shillong Deal Road Boys High School how taus nem pangamod duri utu principal u Professor SC data kata ka por katno utre sitom ban penya ya ka college kabadon tanglay pusan ngot ki kena haki tu gi por ban ya kalenti ban kiu shaprang ban poi ha ka di ka campus salai mukra usnem khat kendai spa rupuwei bakum ta ka Shillong College kala yilang ya bar ha usnem arajar arpulai ngilayo e kata ka grade A+ ban long ko ka college ka ba khamat ha ka jilla me khalaya ngang scam ka ni ka jingya lenti jo ka Shillong College numla lamda day ka jingyalam ka jing IT jong ki principal sa ka tu ka por ki members jong ka GB bat ka jing ya trilang bat ka imlang salang ka jing ya trilang bat ki nong yalam ha ka sarkar ka jing ya trilang bat ki riu khamat jong ki shnong bat kum ta tertel kata de ka jing ya lenti jong ka Shillong College ngide ka college ka ba ka jing ket khli ka day bag haka governing body ngidang ka Shillong College Educational Society kani ka society ru ka day be ka society ka badon be tangkin nong tre jo ka Shillong College pa pis ngau tho baka jingket kri ya ka Shillong College ka day be tang hangi ki badon haka kinong hikai kinong tre office pad baro ki badon haka kata ka de ka Shillong College kayang haka ka nong rim barhaba nilaya keren banyo ikani ka jaka igab ba gavin ngasngo ngo bhai MLA jongpi idi ma i ba aya to ka confidence yang akong ka principal namar ba habang ya keren bat i barhabang nilaya keren bigirang ba jo ka ilakang ilay kedu igidekot jo ka executive committee ngala keren be kumbangalong ngong ba pakirang ba baro ngidon nang kamensiam ka ba songo ya ka Shnong bahkan ai kat kania ka Jakaya ka Shillong College
Kepala dah ka perkat hiban tiet traik anda sempor. Idon tang kamensiam kaba tangwan cu ai kublei shan nadu kamensiam. Bapin ai yakani ka jaka. Jaka college bakan sim kum kata ka challenge bakan sedang ya ka pule ka puti hakani ka tan. Kakajo poru ngong kadai ka jingkit kli ka bakya ba ya ka college baka college kanum la ban ya marway hinrei ngandon kam ya ka jingya trilang kendong kabang yang nong kendong isu ang nong kendong ri kejebeng ka bami nong kendong kam de ka ba kendong kejebeng ka bami naki ka kham ka rangkat le ne kan kham tam nya ka jebeng jong ini ki kena ka badam sar taga so tenak sibon ba sa si sakawai pade haki taki por bangadang tangadang long junior ba tang sai de kam ma ga ki jukhot yang ki sa riboy college ni stai kai kan do i ba lapang ni kita ya rap lemong yang ga dong ani rap hoi to tilai ajan tang ong i sir kajik siam junga ka long ba i don kam haki college kan kan dong pi balai mo bom ya you मैं शुक्रन बेट मैं कहता थे तंग शुल्लंग रुकम लाबन निमला यो स्टूडेंट ते शुक्र नंगता है नरेक जिंगथांग जुंगा का लोंग बन राय का एजुकेशन जकी कॉलेज जकी स्कूल चकी नोंग कंडोंग नमर की तालें हिदोन लगी नोंग कंडोंग तादेन कता ngala shim saki ki pada ki don ki bana West Bengal ki badan Assam ki tawan sa armut pada kita nong stone kita aru gila de PhD baru armut iwe pada namo senram PhD hak chemistry mende ya ka subject mulumala mulong no PhD ka chemistry how benai how ka senam arajar ka kandai ti tai iwe ban mau senram bat itai iwe banan itu iwe nama senang iwe nong stan kila ile bah research jongki tengok ipi toya kadon ke international conference Sardinia Italy biar ngan yalam ipi tingi tho egi papers jongi tigi accept tigi elect pro language tigi yo tak experience kiwan namau senram Kiwan nanong stone ipoi has Sardinia, a beautiful island in the Mediterranean Sea, which is part of Italy. Tengah next camp baladala college kan long hang dia in the near future, let's hope. Means yo shisho ki talent. Maki saudong saukun jong andi ka snong jong pi. Pinang penmi shisho kum kita. Kiban wan ban poi jagi jing pule ki ba shajarong bakin yo ban shakri ba da jagi ban rio you bas kem man ong bang sajisian la day man ta assistant professor Hussein Anthony's College utaw ban na kuwi na ki dong shane tabaro kita ki khana khasi ki ba yo na ka ti junga ki la way la long principal UCC College ki way pa ki la kumta kamut nai ong shu nong kendong naro haki por tam dan ju ta kendong besar kedai tang development anong kendong dan development ndik jibiang da ju if not better nak ta kadao ngim dai ban yung dai ban pen slur yaki tala da dai padan lile ki college haki shnong gi jongki pinnang yo shu yaki talent kebalai keren ne bonsen kebalai biki dolat no balai dum pomla ban pa school cha shishlo inga so komen ba hadu kini kisngi ki por bomenta ki mati ki chong i ki dang yai sawa ban ye so thu de shisha bai long ro rangba blano sniang shibun naga benta ka ilaka lailengkot berkumju ia kami dathangi barok kowai hadin bradon ka jing terwa nagaliang jog ilaka lailengkot
nagaliang ka jongki kila kloy ban shim ya kane ka kam ka bahak madu kila rai da ka GP hi borokoi ban kumju nagaliang jongka off campus committee ban ngi sothu ban nagaliang ka jongki kila trei borba ban pinlong kam bat katnu kalalong ka jingmentoi naga benta ka thain ka jong hi borokoi ni sothu kami kamdai ka kam ka basuk ban poi ka chidu kani ka kaldan kamdai ka kam ka basuk kilade ban ya ki jinge ki ding pinkyang ki bobon rengason ai buram ya i professor B Marbo hapo ka jialam ka jong i komi president jo ka GB kumjo e ki wegi de khot jo ka GB khamtam hapo ka jialam jo madam principal hoi ki teaching staff ki non teaching staff at boro ki no hikai ki beladan ni ka benta ka bakra ban poi ka chedo kani ka buram bagin yo e ka taka A+ grade nagaliang jong kanak ni dan kam ban IT haki be ka beladan ni ka taka expertise ban ngi dokumen sika de e ban nagaliang ka jong ki kila kloy ban pedang ya kani ka jingterwa nagaliang jong ka ilaka lalingkot ban kloy ban seng ya ka Shillong College hangni hapo lalingkot ban ni so thu kani ka Shillong kani ka thai lalingkot ka jongi habang ikran kalong pedeng hadu ka tata kumlaong hene nagaliang jongi madam principal babun na pedeng ki khna Shillong College babun na pedeng joki ki bawan na sina ka thang ka jong lagalong nagaliang joki snong ki bahab po ki laka lalingkot lagalong nagabayde bar ki bahab sithi sa thang punusla bar kumta ter henrengi so thu ka jinglong convenient hagabayde bar ka location kalong hapdeng kanpek habayde baki khna ki ba angnot ban beteng jingpule nagabenta kini gi thain pedeng baro nado nangni shedo shethis thain punasla kumjo kini gi thain khal asnong ki thain mo kudok ki bahab pok himasara kumjo kitei ki snong mo jrong bar ki wekwe ki snong ki bahab pok ilaka laikro tingi so thu baka jaka kalong pedeng bangi so komen bar so donbok banagaliang joka Shillong College kila kloy ban pedang ya kani ga jingterwa nagaliang jokila ilaka lalingkot bakani da shisha kanong ke ke ban saken mau perkonon raro ya kalawe ke bapernai nagabenta ki khun ki kiti ki jongi kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jambaro hoi ki Bangalore ai kirashon jong menta ubnai hoi ta ba ukhaw iu unia kong uni udai khau plus F ukhau fortified ukhaw 45 henrei ba ukhaw 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhaw ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila banyo ya ka jingpang dunasnam bar ka jingbria ki kman henrei ba uni ukhaw 45 udan jiga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhaw ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F haki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan
da ka ba ki la pha da u khau ba bha tam na ka banta ki khna bat ki long kimi ki ba armet dei na ka ta ka dau batang da uni ujat khau ba bha tam ban sam shabaro ki long yeng nang ni shakman tang da u khau fortified ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya